Dang hagine ki khindiat snem ki balala u Erdogan u badai u Presiden keri Turki u lapan kela mos ya ki kato kat neteli ki yeng mane balarimba ki baladon na du ki spa snem ki bahan riu kum ka yeng mane Hagia Sophia nang ta ka yeng mane khora bat ki wede une u Presiden hashwabo unlong u Presiden jong keri Turki ulakular ban wanra ya ka jingkela hapo keri badru ban pendu pendam ya ke corruption. U Erdogan ulalong u Presiden jong keri Turki nadu usnem arajar khatsau kat hadua menta. Hadian ba ulalong u Presiden dala setia ban wanra ya ke jingkela keri Turki kala nang hiar penban ha ke yok kekot kepisa jong keri jong kiru kala nang hiar dor bat kene ka jing hiar dor jong kepisa jong ki kala penkiu dor ya ki marbam mardi bat ke jing kurdu kam ke jing kurdu jam ban penkilet ya ki beriu ya ke jing klot terekam jong ukum unong yelam keri kumta u Erdogan ula pendon kam da kaniam ban yo jing kershan biang sasisian na upajba kumta ula hukum ban penkela mos ya ki yeng mane Kristan ki baladon nadu ki spa snem ki basan ban riu kene ke jingle u Erdogan kalapan sngeusi ya ki paj Kristan hakeling ke pertai om tang kata u Erdogan la setia ban wanra ya ki jingkela kadau kalong namar ba ulalap miet bantai ya ki mos hapo keri bat kum juru syabar na keri jong u kene kalakta ya kapla pisa jong keri Turki hangne pila ban yo i ya ka yeng mane Kristan hakaba upat riungat Muslim kilait banduai man kesni tho dieng la ban yo i hakaduru ba u imam udara ya ka wajlam jong ka hima Ottoman kat ba udang kiu hakaduan jong ka yeng mane kaba longkum ka wai na kidak ban pen kan mau ba ki Muslim ki jura ya ka wajlam haba ki job thma ne yo kurup ya ki jaka mane blei jong ki wai pan ki bomdei ki Muslim